Trubor nakaslem jong Nongthymmai Hima. Ka ombam omdi gede ka badan kam tam na ka benta ki Shnong ki thau ngilap ru babun ni ying ki sam ki hap ban thie de ka om ban shet ban tiu ban sat ban klieng bat na ka benta ka jing don kam jong ki ban pe ka jing e jong ki pat ba nong Shnong jong ka Shnong lau jen riu nong kriem lom pingat bat ka Shnong lom so pho UMDC ka Nongthymmai ba la tip lang khar kongor ulang Plie pat ba bat Aiti ka Tyllong ka ban pen poi sigini ki South Tylli ki Shnong. Pun benang ni ke Pol, bahkan ni ke check down, cakap bah pelang ni ke umur ni ke Tyllong, South Shnong, belah Plie betul si boleh sebut. Kani ka Tyllong ka bangila ru ban khot ka check dam ka de ka badan ha ka klau jong ka dong dengi jen riu. Latay ya kani ka Tyllong ha ka jingnot ka ba khatsan lak tingka ka bala penyo do MDC na ka mang tingka jong ka 15 Finance Commission. Ha kani ka singila don tingkat lang ru di kirang ba Shnong jong baro South Tylli ki Shnong bat kinong kit kam Shnong. Scheme no ketika antai scheme na 15 Finance Commission, tengah sampai ketika scheme kau sudah khasan lak, macam mana ketika check down. De ngalapai proposal kita na South Shnong, baru kelayu proposal bagi la sanctioning ketika scheme, lama ka antai grant ka second installment bagi layu ini khasan lak ketika scheme kadu ketika belum berdasi. I South Shnong ke Belau Hima ke Lausan Rio Nongthymmai lum sopo buat ya lepunga. Ni baka krisis ha po Nongthymmai ketika ko kong samdan mak ombam di ketika de kong sam hi jong man khawiang. De kini South Shnong ki de bon hi ki jikut ba kat sepangadet ka no ko meeting nega yeng ki pengilit ikendu dong ki wo cepak de kong sam hi de yawan pak ni proposal pat ngila laban sina kami na matay South Shnong bagan kerja kedua pi nga amang minang mikmat matala jan alkos nam kila ni Shnong ngalapan biang hi scheme sebagai proposal dan hi scheme sebagai naka 15 finance naka 12 finance hagi Shnong kumcha kidan ki Shnong ngala biang ko top ki katukat ni Shnong kan pilih Shnong rai yung barawan ndap hi rai nga simbai kawai din kawai mentang la dan bok kami yo South Shnong tadi schemes